Kebor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Wala Kibor District jongka East Khas Hills ila penjari daka section Shispa Andrew Pulai BNS kabalakhang ban omyolum ba ne banya pelong rally ne procession hapo upur usam jongka Mauring Keneng CNRD block henry gidkhot jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association kidang beteng ya jingi ki jongki hakni ke jaka wat hadien bagi noy alam jongki kila syakem habai krem bigilat pathai khubor gidkhot jongka MCTODA ila itu bagi don khnangut gidkhot kibala syakem min kemiet pat habaya keren bo way ni kitrai trok ulai thu baswa kani ke jing syakem jong kinay alam bagi dekhot ke MCTODA u manager jong Star Cement u Devender Singh u badairu treasurer jong barok ki company debulat ki badan ha East Giant Hills ula berngem yaki ban phakem ba kani ke jing berngem jong u kala urlong min nen kamiet hak babun ki dekhot jong ke MCTODA kila min saw namar ke jing syak kawul lathi haki pulit hak jing keren bo sordar ke Mauring Keneng u ba Peter J Lawai ulai thu bagador bashlong kala ajing bit ya ke MCTODA bagin pelong ke jing ki hakni ke jaka nambar bagi sngo ke jing dawa jongki kalong ke basyong nongrem na ke banta ke jing baha jongki trai muluk ngade trai kali ba ngidon hange kor bamta bat nagal yang jongi ya kanai ke banta ning sngo la mudur su ya kaba ngiaki ya kanai ka jing ki ke jongi ngidawa ya yakini ki cement factory yakini ki try factory nrai ngam su thu su babalai pat nagaliang jong sarkar menta kawan tur klar ya kini ki kam hadu ba menemen mit ki wan ban kem ya kinong lah yalam jongi ki wan sho wan dat ya ki para member ki jongi bat hadu bakin da poisa ki jingam saw te nagaliang jongi kum ki try kali bat kinong nya kali ngisngau ba kaneka sarkar kala syule kala syuban beng ya ke benta ka ba ngingim de sisa kata ka jing ki bang ki sarkar rei ki ya kata ka benta ngidawa ya ka ba kum ka sarkar hi kalabu ya kata ka dor kum bala ong mene ba ndai tingka government rate ka ba kilabu hi ten rei menta pat nagaliang jong ka sarkar pat kam kwa ya kata ba nginya keren ya kata ka dor kamur rei kila syule ya kan ya ban tombor yaki para member ki jingi bat kila kemru sundan ya presiden ujungi dan nagal yang jungi ngidawa naga sarkar ba ban pelaj mardor ya presiden ujungi hapo jong ka arp kenta bat bara nagal yang jong sarkar bat ki member ki bala syakem lang hangto te ngidawa nagal yang jungi kung pitrai trok bat kinong nya trok ngidawa ba hapo jong ka arp kenta di ban pelaj mardor bat ba pimdei bante kano kendon ya na ka bentai ka jongki bat hak ba yadei bat kanai ka jing ki ka jongi kat ba ka sarkar kamla ban pelaj ya kinong yalam ki jongi ngingin nempat sange ya ki jing ki te nagal yang jongi ki paj ba ngas ngoban kerpat ba ya barok ba ngin pelong ya ka jing ki ka ba jai kumba ngilabu nadu ba sedang ngin yaki kata kepis strike kajongi dengi kwa ya kata ba nagaliang jong ngi mentang kwa ya kata ba ngimdei ban yaki ban elek kelumar ha kane gajaka kumba nagaliang jong sorasnong ula ajing bet yangi bangin yaki ha kane gajaka ngin burom ya kata ka benta kumba usordar ula tha yangi mene ha kajing elang pajba ka mene bat ngin but renti ngakarpat yaki pajba sengobha da long ki bajai jai ha ka ba ngi ki ngi de ban chim ya kata ka benta ka ba nagaliang jongi kwa ya kata ka hok ka jongi ngi de ban yo ya kata ka benta ha ka ba ya dei bat tu dukhar badai Devender Singh badai
ubadai manager jong ka Star Cement bat ubadai treasurer jong ki factory ki cement factory ki badon ko is jantia hel ubala keren bank nya ki pat khasi ki jongi ya kaba ula keren bank keren ko ki pat khasi ki jongi bat hakato ko singi kaba ngilai je keren po DC office po is khasi hel o is jantia hel mau ula berngem bersit hakato ko por bat loong bangin pakem ya kine kinong yalam lada mempat pelat ya kejing ki lada mem weng no ya kan ya strike ngin pakem tementa kalau long sisa kumba mau ula berngem menta kalau long sisa te haduk katne kejing donbor kajong une udkar bala aban pakem ya kine ki khot ya ki trai muluk ki jongi haduk katne te sano pat nangne sakmat ngin ya ki mangi menemen mit kilakem presiden bat ki khot ki jongi te sakatno pin pakem syu bat katno ko sarkar hakaba pila sapan bam haduk katno haba tang ka kentin ka jong u ka basi kentin ka ba uberngam ha te po DC office po is kasihel o is janti hel ba menta kalau urlong te nagal yang jujungi menta kung pitrai truk i driver ngisngau kia haduk kata-kata ya ka ba tang si kentin ka jong dukhar barok ka we ka jala me khalia kala sya trekam te nagal yang jungi ngidawaru ka we ka benta ka ba menem mit ka ba kitu ki basya bom sya syok ki parad khot ki jongi ka korban ka dai bandon ka jingkit kli ban ai ka bai jing sumar ka benta ka jongki ke benikong bana kaliang jong aku bosor sno i ai kali jingbit na ka benta kali ki pulong yang ki ki mang istu beng ba kali ki ki kali ki ki sno ka ba babun ki nong sno jongi ki di driver dan try kali ki parado ki por masya hadu menta ki imja na kali kamnya kali ban isu tho ba kan mor penang kali ka national highway ki bon ki dukan tigini ki driver ki try kali ki try di temblok ki no senyang sibun na kumta ban tiu ki yo ko ko sno ban ai ki na start ki ko ti ki ling ba kamnya kali ting sto ba kani kali ki kam ri tang kam chong kala MC tu da kali ka kam chi no so sno ki jungi ki bi mi ka bala ka sngi ling ba kani ka kamnya kali ti kawai ka benta ka ba ni ai kani ka permission ba pelong ni chi ki ni ba akalang ki chaka ki pelong ni chi ki kam tam ho ka is ba wes jen dia si ila be no iki kim ajing be chu iki ti ka daw ba akalong im hagri sa pai ba ti ku ba ni kenun ken hon ni kenun ki seng ito ni ko hom ban pau ki chi smo persa ki ki akri ti sa pai ba kum ka artis sa pai ba ko bor yung song la pelong ji ki pelong peaceful protest klem rekam ban ra ki tiap mesau na pen mo mesau no tingi i ba ka ji ki pelong hata korkom i hani haduk mentang i bikin ra yo bin lor ka white ka tiap mesau no iwan be peaceful protest ban pen pau dan jing persa ki ka jing dawa ki na ki company ki cement factory bakin penyo ya kata ka baikit ka babit ki babiang kat kum ka government ka ba karit ka ba approve ka government tak jing dawa ki i ba ka don rim nang ta sa kabaar kalong ba haba kini ki kali trali samluk idon banlut igini ki mar ti hapo kari le jong nang kong ki ban ai lut choi kini kali le jong balikin hab ai choi ki kali buan na po Nagaland bali hab ai choi buan na po Assam po Tripura na kita ki kali company ti lada kini ki kali nalor ba kini ki cement factory kemut ki resources na po ka jala jungi la kecit maki ka jing ai kam jam ki bun ki ai ki bar jala nang ta ka ai ki buyo ngi yo tang ka pollution Semdan kan no kajing yo ka kayo kam jam na kajing mata ki trade mulok tan re kan ai kajing dawa chin ki trade mulok kolong ba idawa bikin yo ka kambla kumuong meneh kajing lang ki kren baki kimsim 8 ban penyat ya kata ka cement factory kimsim 8 barkit penyat itu motion kipan ki ong ai tang ke belas ngi ke babet ke bubiang re kipan tai kata semua ba kadi ci dawa ki kalong ba shokop ta dunia ti halor ta kan ore mi semua ba nyim dan ai ban persya ki re ngi dan kata ka mesim ban ai jing terlang ki na ka mata bikin yo ni cing dawa ki ti kata di ka bagi ai jing ki na banta ki ba long ni program ka ni ka so ni te kumba pitep mangi na kaliang jong ka AKM TTM menta nadu ka ba sedang ngani ka jing ki hi ngila don rengkat hi baka MC tuda lamar balai ngila de bete hi kata ka saskular na kata ka jing ya sautu hapreng jong ki association ba pair badan hania po jala jong balada ka don kanu ka jing na kanu ka jing ki ngin yang rengkat kat ba kadang dai ba dawa ka jing dawa ya ka hok
bat ya ka buram hi te kumta hi ngi nakaliang jong ka AKM TTA ngi wan hang ne ban pen i ba kata ka jing kershan bat ru ban persya ya kata ka jing keren jong ka sarkar bat kita ki try company kita ki manager ki bakran bapendo ya kata ka hok jong kini ki para driver jongi ki nong bela jongi ki belah ni ka beri nyau trap te ta ka daw ngi rungi da saukhya mensim habangi i menen min mit ka jagum tu bahadu ki khulung khna ru ki khamap shu ki kawang du tear gas ki kawang du stun grenade hakmat jongi khulung khna te ka tu kala long bai ka brief ka grade violation kala de ka violation ne kata ka jingle bakla na kaliang jong ki pulet jong administration aba lada file kawang ki stun grenade ne ki tear gas fide ban pej how to dan khulung khna ne yang bat kat kum ka jing sok tu jengi na bro hat ki member ki badan hang ni ru ngi ngau ba ki pulet menen ki ladai ki la shok hangwang ki la ya buat te nakatu ki penhe hi maki ki penhe yau hi maki ki pen sniu hi maki ya kan ni ka jing ki anrai nadu ningkong por bayaki nadu ki tu ki arlai tarik ki bayaki ru bakhamdan kanu ka jing sosi bakhamdan kanu ka jing ja kata ka jing pen phai kali ru kaya be ka basuk ka basan anrai kansan Marsen Berngam kini ki company kini kita kai company siman ni ki kini ki board administration ru ki kloi ban shim action ki kloi ban penklumar ka snong katha bat ka jingwan jungki menen min mit ru kalalong no kumbale ikile no hangni umdan le no menu ru umdan we ru da ta bo ang bu de ta nong tu ne nong them ne nong peniap bri hani ngi dei bitang ginong bela pi peni bor ngi hadu kan ni pa piwan ni siteng miet kum mengidai kile no kum pinwan siap pinwan peniap ngi ba pinjak klub kum mengidai kita ki saudak na ki GNLA na ki AKA ajing kelinga ngakwa ban bu ru ya sarkar let's say lamar balengi i ba Marsen Berngam po company ngi iba ka administration ru ka kloy masunong utu udakar dipendar ne waina masunong mu ban phak kem no ru ka administration kala kloy te kani borok khai kapen i shai ba kapen i sap ba borok khai kini ki basensyar kini ki MLA MDC basensyar manta apo ka GHDC ne apo secretary ki basyang ru kila ada bam pisah kila ada shim pisah napo kini ki company takadaw kida ki care ki sumar bhai kini ki company lada kumta lada kamdei kumta balai ban kloy ban phakem mi kita ki nong yelam jong ka MC to daro balai Marsen Berngam uta udakhar bakin shim action word kata na mar balai nadu phini hi nadu ningkong ki sngi ki jing yakhi ru kalong be ka jing yakhi ru ka jing strike ru kalong be daka bajai jai daka jing pun sautu ye ki driver ba pet kani ka de namanta jong phi bat namanta jungi bat namanta ka lewe ban wan hatu kum nongilam jong kaseng hatu phi ayu ga yata jing sengkam sengjam hatu kadim kamdi ban aikam aicam yu hijai ben riu jongi khamtam haswa ya ka kamar kadang dan kat bangidang ngi kumba fi kli kata ro kode kuwe na jing kli ki ba kong santam kat ne tli ki factory kita ki factory cook factory cement kumba ong meneh hati hapo jing yalang ru mah kumba ong meneh hapo jing yalang ru ba nakasis pangot ladang ipenyang gitu ki baterai hapo factory tang arpau khatsan arpau ngot ki ki khasi ne ki jantia ne ki war ki bhai ki boyo tre hantu po company batam ude udah karbai te kata pi kala ka ekonomi ru kalet shabar wat mentah hapo state jungi kadan ka unemployment crisis ki kena jungi ki wat kam ki wat jam mrei kimyo ara ti ki wat wada dan gini ki company ru kam sei jing mento wat gitu ki try snong ki basa state po lom snong ni ru kam dan jing mento ki ka jing mento ye ki kalong bai tangkal air jabo jabo bat ka jing sniu jong ka mariang ni ka jing ki jong ka MC to da kalong bai ka beningkong ban penyo ya ta ka dor ka balate da ka sarkar hi ka balabu da ka sarkar hi kata kalong khandai tingka 10 kilometer kata hi ka jing dawa bat kat menta ka hadu menta kini ki truk ki bucket ki ba napo company kiyo duna kiyo tang sandingka kiyo te perkhat mapi so ka overload hang ni sayong ba ka overload ki kali truk ki kit overload andre balai ki kit overload dai na menta ka dor ka berit ada menta ka dor ka berit ngin hap
kini kim ban sira bakin hap ban kit overload bai bat hangta ka por bai business so thu ba lada sanding ka si kilometer phiok andre ka dor sarkar ka ong khandai tingka te perkhat kat no ka profit ka balek chapo ka company kat no te kat ni kitli ki snam ki baladat ru lai kini ki company badan hang ni ki company siman company ko ki yo de ki phau kulor de ki lai phau sau phau kulor ka revenue kiyo ka revenue te nakatu tang ladaki ai penki ki ikini tang kata ka khandai tingka ladaki ai be kata ru kampat kata re ka revenue jangki kadang don be ka net profit of 25 to 30 crores kombaki bo bai Kemudian kene ka company kam siu ya kene ka kim siu so ka weiru kalong ba ki thiet hi ki kaliru ki thiet kali la jong ki thiet hi da ka company te kini bro khat ki badan kali ki badan truck ki badan dumper ki badan clinker ero kimyo su banket ki bayo ka kat kum ka notification bayo ro kadan bai tang hapo ka padang ka East Jante Hills but West Jante Hills Drivers Association Owners Association kamdai drivers ki dai tang owners ki yo ro tang prapotuli hapo prapotuli te perkhat ma phi baro ka state Meghalaya tang prapotuli ki truck bayo kit cement te perkhat ma phi kini baro shano kin let da ka kin bela kajing penklumaru kamdai na kaliang jong ki driver na jong ki nongnya kali ai hang ni kajing penklumar menen nilapet syai bahawat ki evidence ki bodon ki video ki balade bring mengiru ngi ba da ka basyai ba ki don ki pulet ki balabuat nang tapat ki kam kenshu bodon ki khulung khna tu hajan ru ki kam kenshu ki la su kawang bai du stang ni ki la su bom patar bai ki kam pet dale se don khulung khna hajan nei ai abala syok ada la syok khang weng pidang perform duty te kapen I katno kita ki polis kidon kata ka discipline na kidon kata ka jingso tu na ka jingso lem na banta ki pat ba bro hang ni bro khoi ki member bro khoi hang ni hi kila ibu jingkli kata ba balai uta pulet haba dei hapo sar pisai ki sulai pisai kita ki tiar yale handrai dala dei ke por pat umdei tang hapo lapanga handrai haman ki bodar jong ka Meghalaya bodan issue uwai upulet khasi une uwai pulet na po UMLP piminum ira uwai ru hantu po jaka but kumangiong mene ba season siat si jeri ku dakhar kilaya pet kerat kilaya pet ri ha handrai mangipat ngi khamdan ni ai menen ngi kamera tang wei jeri rong kamera tang kata ki wan pen ibor ngi te kan ni ka pen I kan ka pen I ba lada ka dei ki breu ki bamdei na posted jungi ki bamdei ki try muluk jungi ki nuot ban le ben ki nuot ban nyon ki nuot ban syok ban dat ban pen klumar ki nuot handrai lada dei ki breu ki breu banabar ki kita ki dakhar na kita ki breu ki bawan nabar bai hi ki non tribal hi ki kloy ban nyerap ki kloy wat wat naya keren wat tang lapangap lepet tang hapo sor kipen ibor kipen I tang hapo sor bat hapo sor Meghalaya tang hapo sor Shillong ki wan pen ibor tang hang to sisen bakila poi sapo bodar sapo I kila along bai kum tu ki bapong skat kim dan I ki dei bai kitu kila dei patulan ru pang bai dakaskat nai pen ibor ngi penibor tange para khasi khile chapo bodar katu ki breu basa chapo bodar I ki shamjing ya khile chatai peni tu ki sulai jong pi stay ba ki baya mut ban keni ka jaka ba pen klumar kini nong snong jungi po bodar kintian khile chatai mdei hapo sar le ka biang lot ni so thu ba menta kala jan ka cherry blossom timut pila jan du ka pisal adangi dang yaki mangi ting nang ni rungin ang bait ba lada kata kakongsan ka cherry blossom nya phi ngirungin dang la ban khangla de ka Shillong ngirungin khangla ne ka Shillong khanang ba kata ka cherry blossom jong phi ru phin plop lada pila invest di popular ngirungin hang ne baro khai gila invest di popular kawai ka trok ka song dor ka no di kilai phau sau phau lak lada ngi khain lot baro khai hang ne ki trok badan kalai kat ka budget jong ka cherry blossom ngirungin khanglang ya ka cherry blossom minum ailat hi ka cherry blossom ru bukan ya chakma kat kum ka jingrai jungi mene hapo meeting ru nakalian jung MC Toda nakalian jungi ki Tourist Association ni ru kalong bai ka jingi ki kan
ya bet wat lada ki nong yalam jengi ki la sha thap ki la sha kamru ki hnrai ni ki nong bu jengi kin pentulon bet ya kan ni ka jengi ki jengi ni dangdan ki president secretary na ki long na ki unit baper na ki circle baper bat na ki district baper bat lada pipet mentaru hang ni emdei shu tang ta ujain tiana menu badan hani hnrai la dan lang bat ukasi ubai upenar uwar ugaro baro khai la dan lut hang ni te kani kamdei shu kumbang ni ang mena kani kamdei shu kata ka jing ki tang jongi ki nongnya trok ne jongi ki nongnya kali hnrai kani kala ade ka people's movement bat nga kerpat ya borok hot ki pajba ba kendet benriu udakar ukhar ubreu bawan nabar ulapoi hadu kiuja lada pim kendet benriu menta kalawai jongi kalado bat ngim la shu ban jubab wat iki pateng jengi ban hadiah deputy minister badairu transport in charge of transport ministry ila fuan ban khat yakran henrai nakaliang jengi ka MC Toda bat nakaliang jengi ka association ki bakersyan ya ka MC Toda ngila de keren me da basya ba kat ba pimpat pelat ki nong yalam jong ka MC Toda ngimpat ki member bat ki nong yalam jong ka MC Toda ngin numpat poi kami yakran to kani ka jing syara ru ki labon ki ladon jin khandai ngot ki nong kit kam ki dekat napo jongka MC Toda naga government ling yung pet yaga government ling nadu ningkong yung pet ni kam demand extra kay kamdan ni demand ba yaka badan ong gitu ki cement company ki cement factory baki day ban siyo ba yak to ka kedor khandai tingka kum balabu ka sorkak day ba finte yakata ka dor la jong hi balada ni kit kata pinyo ba san tingka pinyo anrew tingka kam day ra ban long ta ka day ban yak ba kum balate ka sorkar kenang ba maki ki driver rukin im ki try rukin im ka company rukin im badru ka surok singkin ru kan ne kan sa kamslam bani ka bamenta. Come on Barbie, let's go party. Coming from Bounty Land. If you're having a good time, say, oh yeah!